ngi ba ngin pyllait khubor na bynta ka sngi ba ïa ka dor doh snem la pynkiew na ka 330 sha ka 420. Te na ka liang jong ngi ngim banse ban pynkiew namar ka jingshem jong ngi ka jingïaid ka bun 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 rukom. Ka bun rukom namar ba trai ngi la ïaid sha ka la lai snem. Ngi kham pynkiew sha dor 2019, 330 ngi la buh dor. Te mynta ngim banse ha ka jingkiew ka pyllait ka petrol, ka lynti ïaid jong ngi. So ki bai, ïa no, ki bai hapoh lynti hap siew ki bai khajna. Ki bai ki bun bah ki rukom, ki bai gate. Te even nga trai bai entry ïa uwei, ïa u police u hap siew shuwa ban rung na Byrni shane. Te ha ka bun rukom ka don jingeh jong ngi mo kum ki nongkhaïi. Te na ka liang jong nga, nga kyrpad ruh ïa ki paidbah ba kin ïa don bynta lang bad ngi. Namar ka jingshem jong ngi lada ngi trei kano kano ka kam, lada kam don jingmih kam myntoi. Te sa kawei ruh hapoh Byrnihat mynta u niang Assam um poi shuh shane. La bun la divert sha Dimapur. Namar Dimapur ki ai dor ba kham rem ban ïa ngi. Te ka shem jingeh haduh katta katta ngi namar ba Dimapur la wan mynta shane. Namar katkum ka jingtip hi ngi la leit ha ICAR ruh ba ngi dang long tang shi pawa ba bam doh bad ki Nagaland. Ki Nagaland ki la long 1 kilo, ngi dang long tang shi pawa. Nga la ïoh ka jingtip naduh ICAR, ngi la wan training ngi ruh ba Nagaland te ki kham khlaiñ bam doh bad ngi ruh. Te ngim banse ba ngi hap rah ruh ka dor na ka 330 sha ka 420. Te na ka liang jong nga la don lang ki na Ri Bhoi ruh. Te ba shu ïa nga shu pynlong na pynlong ni te ka dei ka press mynta ka ïa ka ba hap kren kren ba ba jingbym don i president ka Jowai ka block ka lynti. Te nga shu kren kren na kum secretary. Te nga tharai phi la ïa shai namar mynta ban pynshai phi namar u niang Assam shane ruh ba wan mynta dei na Delhi, na Punjab, na Orissa te, na Bengal. Kita te ka lynti jong ki ruh ka la jngai hi, tang ka bai petrol jong ki ruh ka la, tang bai kali jong ki ruh ka la poi da ki, nga tharai da ki lak hi la long. Te bapli ngi hap ïarap mat ka liang namar lada ngim bat ïa ki ruh, bad shane ym don sniang shuh. Bad sa kawei, lada phi leit peit mynta, ki bun ki farm hapoh ka ri Khasi jong ngi, bun bym ju don mar. Ngam tip na kaei ka daw ba ki mynta ki nongri ki la duna te. Mar ngam tip ba dang treikam kane ka African Swine Fever, ngam tip. Te kata te ka wat jingtip bniah ha ki veterinary. Te kita hi kiba bun rukom ba ka teh ïa ngi. Mo, jingeh. Te nga kyrpad ruh ïa ki paidbah kum sha Jowai, sha Ri Bhoi, ba ka jingpynkiew dor jong ngi kam dei te ba ngi ñion ïa ki paidbah, hynrei ka dei ba ngi la shem ïa ki jingeh na lade ma. Ba la ïa kano kano ka kam ruh da ngi trei, ngi hap don ïa ki jingmih khyndiat. Ym dei ban shu ba ngin ïa kwah bun ïa kata. Hynrei ngin shu ïa trei duh nong duh nong ruh kam ïa hap shu duh shu duh nong ma. Te ngim banse. Te, to, naduh no kan treikam bad ha kiei ki district, ha baroh ka jylla? Ha baroh ka jylla, ha baroh ka jylla. Bad Ri Khasi Jaiñtia, Ri Bhoi ruh kan long kumjuh. Kane ka dei ka maximum, 420 ka dei maximum. Te ki don ki briew kum phi na Bhoi. Kine ki lah ban die, ka shong ka bor jong ki 400 ne 330. Ka dei ka maximum 420 beit ka dei, 420. Te ba nga tharai phi da pan dor, teng teng ki don kiba ïoh. Don teng teng, don ki nongkhaïi ki ïoh khamtam ïa ka dor sniang. Ki lah ban die ïa ka dor 380 ne 350 ruh mo. Ïa kata namar ngim lah ban peit te ka jingdie jong ki briew. Hynrei da maximum ka long 420, 420. Te kaei kaba